Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an bahaba ubriu uyo sngawi kasur ka sngaw tanat ka jabing ka jabam dag ba penmi ya ki jing sngaw jing ka jing suk ka jing kemen ba ki jing ken mau namar kata ka jing rai jing tem kala ban penduna ya ka jing sngaw khia ban pensuk ya ka mensim bat ban pen khlan ya ka jing sngaw iet bat ka jing jan para briu ipat ba bunsin ki keli ya ka world music di ka deitang na ka benta ki barwai ni ki batem Nrai ka jibab kalong gani ka sngi ka na benta baro wat iki basu ngap ru. Ka jing rakhi kalong ban ithu ka benta ka bakong san jing jing rai jing tem ha ka jing im jang ubriu. Ka jing rai jing tem kala ru ban penyam ne pen kemen yu ubriu ka jing rai ka badap da ka jing iet ka jing du nong ni ka jing ken mau jing ka por balalet no. Kala ban penmi ya ka jing jau umman kat ba ka jing rai ka ba kemen ba ka badan ka rhythm ka ba shong shet kala ban penmi ya ka jing sngo kemen ba ka jing rakhi pat ba. Wat ki brio ki beduna ka jing kren ki ba shem jing ban pen pau ya la ka jing sngo bun sin kila ban jubab ning ba ka surtem kila ban rukhi ban kemen ban khi men ne pen pau ya ka jing sngo ka ba kimla ban ong da ki tin namar ka ta ka jing tem jing put kalong kum ka tin pat ba ka ba penya so ki men sim jing ki brio klem da don kam ban kren Hagani ka singi perthai jing surtem ka perthai ka ken mau ba ka jing rai jing tem kalong ka bor ka bala ban penya so ki brio na ki jat ben riu ki kol sha ba ki tin ba pher re ki be kendu lang ha ka we ka benta ka sur ka men sim brio